kia syat kentenit ani kia kedup kia piam kia ketak kamet kaphat ani senrang ketak ka kenthe ketak senrang lai podor lai klama korsha deban khang senan bat plim kusbi bat kine kiba ya akan tenit kiba akusbi ka sarkar Meghalaya kadai ban thau ya ki an ban restrict lane ban khang ya kiba ya aklamakor kiba post klamakor haki social media ngam sali nga kren be jagi jingsha kito kiba seoram kidai kiba le ngasapet haki komen lada don kiba komen sneu kiba ben kiba kentho yanga kamut kita kidai kiba le yakini kikam. Hello bro, welcome back to my video. Te hagane ka video nga kwaban krana halor ka jingle klamakor plat ki khasi jungi hakini gisni khamtam ki kenthai la ipodor sisa karukom riam karukom ya akan internet hakini gisni habangi page haki social media kum ha Facebook ha Instagram kum juru ha YouTube te khamser kom yi namar ha YouTube lada upload madai ka YouTube ka streak ba kanamsha nrei ha Facebook bat Instagram te lai klemakor sha kito ki kenthei ki ba ya chat reel don ru ki ba ya post klemakor ki ba ya post khusbi ngahaban ong ya kane ka kentien namar lai pu dor sha karkom ya post dor karkom ya akril kabala ikentenit sha nakali ka jong ngamla ban set ngahaban keren ya kane dang meneru dang sen wei parlok ya ka reel kabala pelaj po Facebook ka reel kabaya chat ki khasi hi omdei ki wei ki jajim reun ki khasi kataru ki dei ki bala rangba ki bro ki bala helasan balai ma phi ki bala helasan phimdon ne kata ka akwar ka burom phi akan tenit phi so khan ba don kini ki social media platform pisokhan pi peni internet balai ma pi gi bala helasan phimdon ne kata ka akwar ka buron pi hikai ban ya ki samla ki berangki wat ma pi ki bala he ki balasan phimdon ne kata ka akwar ka buron pi kai ban ya ki samla ki berangki kadole ki samla ki berangki le haba ma phi ki bala he ki bala sanru ngai i ya ka toka video kan kia chat kentenit ani kia kedup kia piam kia ketak kamet kaphat ani senrang ketak ka kenthe ketak senrang lai podor lai klemakor sha nga ong ye phi ki khasi to da ya riam don akor dan buram to daya ak don akor dan buram haba pi akril haba pi post haki social media kane ka jingkran ka junga omdei bang akran ya baru anrei tang kito kiba akan tenit kito kiba ya post kentenit wat nam mesngorem phim dai ban sore mo namar akran ya jingsha ngahaban kren namar lai podor sha bang idei ki khasi namar haba pet ya ka riam ka bet jong ki khasi hakini gisni ki laya ak pareng pala riam ani gila riam pareng lai riam hot kumawam balai fi but ka stain ngwe balai fi klet ka tanrai la jong phim dai ban klet ka tanrai la jong dai ban pene ban sa ya ka tanrai la jong ma phi la da phi dai kenthe dai ban riam dana kor dai ban sem jan kersha namar katkum ka tanrai jong khasi menswa ki khasi ki kenthe ki sem jan kersha ki senrang ru ki deban riam dan nakor om dai ban ya riam klemakor om dai ban but ya ki stainong we manta haba ni pet haki social media ki kenthe kasi kumjuru ki senrang ki riam ki bet ki ba ipot dorsha ki phong ki patron ki phong ki skat ki balakat kia phong ki patron ki balape kum kato sa ka riam tanrai jung hasi menswa kan mau lada phimya riam don akor dan buram
lada piale kumne hakawe kapor lada kila bun kiba ya riam klemakor kumaki riam kine ki kena ke mamta kan sajano katenra jung khasi mat hakata kapor lada pikam ba fidayu khasiru kalong tang ka jingkam hakal er nre katenrai kalaja kumno pinkam ba fidayu khasi habalaja katenrai ani lai pot dor sisa kumno ka jingya komen hakini kisni halor ka jing mi kato ka kubor ba u pet film khusbi uto u khna u penyap ya I hebrin sapira haswa ba un penyap u pet film khusbi ngapet haki komen bun ki ba ong ba deban khangno yaki film khusbi nrei karyam ka bet ka post ka kijing akril haki social media ru kilalong khusbi kilalong seksi pala haki ni kisni lada khang deban khang ru ya kine kibaya akan tenet kine kibaya ak seksi kibaya post khusbi hak ki social media kumha Facebook batha Instagram deban khang sunan ba film khusbi bat kine kiba ya akan tenet kiba akusbi ka sarkar mekhlaya kadai ban thau ya ki an ban restrict lane ban khang ya kiba ya aklamakor kiba post klamakor haki social media namar ka penjot ya ki khlong ki khna bata ki samla haki ni kisni balai ka perthai ka sneu hadu karne balai ka ja ka jing sha batbor ka jing sha thombor hakini kisni kadau kade namar ba phim khang ya kine ki baya akan tenit kine ki film khusbi kine ki post khusbi haki social media nga haban kren be ngam salie watla pisi yang ngaru ngam salie nga kren be thar namar lai po dor sisa nakalian ka jonga lara fikran kumno ru ngam seorang ngam sali nga kren be jagi jingsha kito ki ba seorang kide ki balle nga sapet haki komen lada don ki ba komen sneu ki ba ben ki ba kentho yanga kamut kita kide ki balle ya kini ki kam nganut mano kita kide ki balle ya kini ki kam nga sapet hato don em ki ba kren kentho yanga hagane ka video lai po dor sha karyam ka bet jongi khasi hakini kisni balai kia riam khusbi kia akhot haba ki shadril balai la phidei ki kur ki jat ki bahaying basem jongaru lada phi la riam khusbi ngamesha ngakren bet thar ya ki bahaying basem ya ki kur ki jat jonga bat kumjuru jabaro kiba pece ka video kiba riam khusbi kiba riam seksi kiba riam kentenit ngap riam ngamesha ngatherbe thar kumta tangane ka jingkren ka jonga hakane ka video te shobha banya puson banya perkhat yakini ki kentin kiba ngakren nakale ka jonga ngamla bansha ngahaban kren namar haban I ya ki jingsneu hakini kisngi ngamla de bansha ngai sne gitu ki basha leben kumta kajing ya le internet kajing ya post internet haki social media kadai ka we ka daw ka ba penlong ya ki jing sneu haga imlang salang balai ki khna haki ni kisni dangrit ki laya watlo ka daw kolong ba ki layu I ya ki jing ya akan internet haki social media te perlok kublai sibun ma philape jaga ka video ngin sai siam biang haki bebat ki video